Shisngi hadian baka Neutrap Integrated Territorial Organization hito kalapan pau baka nenmi sa office ka Meghalaya State Pollution Control Board halum pengat bandawa penlong biang ya ke jelang pensengapai ba lani ke public hearing hawa ijer narpo East Giant District haga step ka arpa terik risau arjar pusau ki bor pulit kila sertap ya ke ke office ban paharaya ka Kumansi ko daw bahaka arpuiterik risau arjar pusau ka organisation kelawan bu jingtho show chief secretary ka sarkar jala director general of police bat ka Meghalaya Human Rights Commission bandawa ban suspend yaki officer sarkar baro nadu ki board pulit ki baidan menta hakasngi ba penlong ya ka jelang pensenga paiba menha ka karpraterik risau arjar arpusau hawa ijer narpo Kumansi ko daw ba katay ka public hearing ka blakot penlong da ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB halor ka jingpan jingbet ka MS Megatop Cement Company Private Limited ban sedangi ki project paper jongka hakatay ka chaka bat ka public hearing ka yaj bet syakmat bat yo jingkersyan na ki nongsong snong ka ni ka snong kumju na ki kli nong sensar ka ilaka narpo Henry nakajaka bandung syakatay ka chaka penlong jelang la up da ki volunteer ki blabat da ki dieng ban pahara ki bathu ban penthud ya katay ka jelang bat hapadeng katay ka jingpersya kalap janmi ka huri hura hapadeng ki dikhot kaseng bat kitay ki volunteer hakabala don ka jingya patrong bat pen ibor malu mala ka organisation kalong bakatay ka jelang sengapai ba kadai benlong nak benta baro ki bayo don benta hakaba kila ban penpau ka jingpersya ne jingkersan bat ka jingpen up da ki volunteer ki bamutrung syakatay ka jaka penlong hearing kadai ka buj banle da kabor banyo jingpen menjur ya ka company ha ka jingpoi ki noy lambat ki khot ka hito hakmat ka office Meghalaya State Pollution Control Board lawan mi magister na lor ki nong penyai ka te ka board ha ka ba kalami ka jekran ha padang ki arkan hon kham hadien ka jekran kaladon ka jingmen jur ban aila di khot ka hito ban rung sapo ban yamir jingmun when we expect the police they are not there. When we don't expect they are there. Ni ujor yang besna pandal ha government property renovation kaya apa itu tangnya. Ikaw ba ni kudo secretary lu? Kiba don kiti hangtu pada ke member ha ban penyaji public ring ni. Member page hasni shwa bangin wan shatai ru bangin lai ha bangin lai pendu ang nengin keren astanan lah. Okay, we will march mong lai. Tinggal ada bong rui ki hentai nyong pa ni dan ngim pa violence se tong ngilek phai namar ba phimsha ngilek hapo MSB bandawai ko hapo namar ba deka Meghalaya mo State Pollution Control Board ko penyaj te obviously ngin hapo wai ki ngilek na ka jingkhang nai ya haga tu kasngi bangi expect ya ga district administration ke deban mi to lalaka ka district kim dan wadna kal yang jong ka MSPCB mento kasngi ru kila deban bu briwan kila iman ki public hearing kila don shwa de ki pulis tamen kan ni apa don kigang Pangiru na kali yung na bulang deliver niya wa ro maduno no minlong ni nalaw ya ta po to ya kan sutu lupa te nomor ba ngidon kisap tay to kanum dom jok song siya din no MP ma alo ta long niya burang mar kaliang ta ngam la onay kwi kan hon man re ya hito la dengi long aggressive we do announce bang ngin wan pangtulat ngilong kunta ngilong free step forward ta habang hindi pa do bad nong waiting yan pra mangim ta habang ngisto jin katlen madong baka banyele tengla ko mana din ba la shangin hap ala ni ndre habang iong inde bangin pensmo ya ke bangila khangla ba balai nakai kata ha sano ja ka tagi de khot jong kata ka buat ke badi hap pandan tu alo ta long niya burang mar kaliang ta ngam la onay kwi kan hon man re ya hito la dengi long aggressive we do announce bang ngin wan pangtulat ngilong kunta ngilong free step forward ta habang hindi pa do bad nong waiting yan pra mangim ta habang ngisto jin katlen madong baka banyele tengla ko mana din ba la shangin hap ala ni ndre habang iong inde bangin pensmo ya ke bangila khangla ba balai nakai kata ha sano ja ka tagi de khot jong kata ka buat ke badi hap pandan tu sing ngidon de ki evidence ni to let's say pinong o na ringa kiri nga sakhi re kmat na jong alam takadaw kalong tu sing badi ki wi hon bilang la to ndre to chubu phi panjin pengimdan man tu kasing kae banja to gitsa strip public menubah sapo nai bagi ban baru ingin sha bandung sapo compound ambil compound dengan room long ban ya keren bagi secretary ni
seji lupa ini ke kamera Kami siapa? kata ya nangi te sangut badi be dan representative jong women indigenous ngi khalangan be lawan sebab nak. Kani ke isu kamdai re jika ek iru handai kami mariang ke dei ke jong ki. Kejungi bro. Ha. Te menta lada kilong against ngi long oppose na oppose bro arliang kemut nyimdehi ke interest na. Just ask how many. Banyak keren tak kata remote tandri ka bangin rung pengen rung besok ni sang bento sang bejai kendal adap kini kata ini no Call na bisa. Bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya